Hello viewers, ngai Shanswear, na priang smobha fi sa sinpat siya nga channel. Mga ay kublay fi haka kerteng ka batyang tam jong Jesus Christ nong penim. Di ka topic ka bangan kren menta ka day ka jing pensyay halor kaway ka jing keli, nganget ka day ka jing keli ka day ka badan haka donut jong fi. Ka ba ngala jui iru dan gibat komen santo ban keli ka ni ka jing keli bat ngar ngaju keli ka ni ka jing keli ngaju yet banyak. Pakata ka jing keli ka ba day menta kasi kalong hakanu ka balang bangan let penyeso ngatarai fi jukeli ba hakanu ka balang banga day ban let penyeso bun kibriu kia keli bhai kani o kia sedang ban phat na kawai ka balang syakawai ka balang anong ne kiwai ki kenhun namar ba kilet ban tes mo kilet ban mat syakanu kata ka balang ka ba shisha ka ba day ban penyeso. Mereka jubab ka bangan ai fi menta ka long shwa da kawai ka jing jubab ya kawai ka jing keli fi sngau tu ayu syapang ka balang fi shwa bangan jubab hangno ba finlet penyeso right fi sngau tu ayu da ka jing mot ka balang ngidan kam ban sngau tu irani na khtin jong blai ngamla ban let fi lat na ka khtin jong blai ngong la dan ya kani ka bible hangni la tho let ya ki ki ba fi kwa ban tip fi kwa ban tip syapang ka balang ne syapang kanu ka bayday ba ka ba kenjam sim ba ka jing syakri blai ka dan ni tibelai fi milet bat nga syaki kam gi apostol kal nang baar katkhat ka ba sau phuai ka ba yethu shani syapang ka composition jong ka balang ni haka ktin khasi gilong ka kai ka balang kai manu badan hakita gi balang kata ka balang ti yan banele yang ana khat ka ba sau phuai ngan sa tho ai tu description ya ki khat ka ba la da film kan maru dikil nang ba khat ka ba mentang yelet nagi kam ki apostol kal nang ba art khat ba sau phuai ka bang kum ni namar kata ya kita ki bala pediang ya ka ktien jeng u lapen baptis kum ta lapen ya so ha kata kasngi syaka balang kum ba lai hajar ki mensim pi kita ki bala pediang ya ka ktien kita gi bala pediang ya ktien lapen baptis ki bat lapen ya so eki sya ha kata kasngi sya kata ka balang kumbalai hajar ki mensim dengan itu ifi ba ki pediang ya ktien ayuh ni ki ban so thu sya ki pediang ya ktien ayuh ni kani ga dei ka khat ka ba sau phuai ki pediang ya kata ka ktien ya ka gospel ka ba u Petrus wialap pina puli ki kam ki apostol kal nang baar pinlap ter tu balapan baptis siki du mensim khoi kadai ka sngi pentekas di kalawan hiar u mensim khoi tu bat kilai keren di giwei pat kitlit bat uji skres lakular rupa wang ba pinsayo diang ya kabor nda filayo pediang ya kata ya mensim khoi bat finla salong kinong plah Judea Jerusalem Samaria bat haduk ka bakut ka pertai pangni i da fi puli syu syakani kham syadien jongani ki kam apostol pi Petrus layan tu banyalap da kabor jong mensim khut badai hat ka ba lai punyo fina puli ang ba kaladan ka jingik penya kendu ha ka mensim jong gibriu penya kendu ya ka hak ya ka pop bat ka jing bisa ba penya kendu bau ni Jesus Christ ulang bakhut boleh ulang bakhut bat kalapan kendu iki ya kata ka pop ti hat ka ba lai punyo ha ba kalapan kendu iki kilak keli ki kita gibriu ki ba syok sngau ya kata ka jingilap jong Petrus kilak keli apara kumno ngin le kumno ngin le kilak keli naki nau Petrus ba kita ki apostol kumno ngin le teu Petrus hang ni ulayalap kan ya kan ni ulayalap baka ba fidei ban yo ya ka jing peniam uyalap aka khat ka balai pupra ti uang teu Petrus lai tu aki tu fin kala ka bamut bat an pen baptis sefi wei pa wei haka kerteng u Jesus Christ ya ka ban yo ma ki pop bat fin yo diang ya ka jing ai men sim kani kan kadai kata ka ktien kaba harat khat kaba sau puai bakini kilai hajar ngot kila pediang mot ki pediang ai ki pediang ya kata ban le ka jing kala ka bomot ngala batai ki gi video syai kai syapang ka jing kala ka bomot ngala batai ba sa snap ba ki gi video nganga batai syai ba syapang ka jing kala ka bomot kamot ka ba plai ki pop ka ba e no ki pop ka ba pai no na ki pop ba pai show blai leng ba khun Jesus Christ ban khat ya ka snam jong Jesus Christ kani ka jing pai no amdei ka ba shulong intellectually le ni na ka clear amdei ka jing sngau ni ki emotions mrei kata ka bada i no shisha ka bada kut jingmot man bo Jesus Christ ka ba pen ko ngo
ya uji sukres ti nang ta dap yu de gidap kala ka momot ong lapen baptis seki de hang ni kan skat basa puai ba fi namar kata kita gi balap pediang ya ketin jong u lapen baptis seki ki pediang ya ketin jong jing kala ka momot nang ta ki selet ka jing pen baptis nang ta ki penlong ya ka balang pakhat ha ka shis ngi lai hajar mot kiwan da ka bor jong men sim ko ki lai lap ti kini kan ki ba penlong ya kata ka balang tengah juba bi fi ong ka ka ba penlong ya ka balang kadai Gitu ki mensim ki bala yo lut nak pop ki bala yo map nak pop bla dap dia jing ban baptis ki priang mensim khut dai kita ken ki bapenlong ya ka balang tiwat le sengutu bakla ya ka balang baka dai ka building lani ba fi ngam ben ya ka building pa yo office tu bakla ngam simben ya ki jingdan ki building ai ngidan kam man ya sang tambah ka balang kam dai ka building kabalang kidai kita ki mensim ngawang fi ki mensim gi bala yo mat ya ka jingka arsin kumbo ji sukres uang lam da khapat ya fi na ko bat nau mensim fim yo ban let psut chagima ki benang te lada ngan ai sakawai pat lada ki briu ki baya senglang aban ya syakri lang yo blai lada ki empat dap ya kani ka jingka arsin how to kadai se kabalang kata ngang abu ya jingkeli fi selak ban jubab hang tu apo ki comment section jong fing abu kelai ke jingkeli kaktin jong blai ko ong kita ki bala pediang ya kaktin ki bala pendap dia jing baptis kata ki la long ka balang tengah ke jingkeli ngapat ya fing ka bangan bu ifi bafin saperkat ipin sayet na kaktin jong blai hal tu kitu ki baya senglang ki bapat dap ya pediang yang ni kaktin pat le kela ki bomot pat yo ma bi pop sya pat dan syau ji sukres impat lalut sisa bat kimpat dap ya kan ka jingpun baptis satu gidai ni am ka balang lada kia senglang kata sa perkat imafi ngabu ya kata ka jingkeli te hendrei nga batai fi syai bet nang ni ba ka balang hi kadai kita ki mensim ki belayo umat ya ka jingpenim kabaar kani ka balang ha ka spa snam ka baning kong ka bakat kum ka tin jong blai kadai ka balang ka badan ka jing syapting ya blai fi ka badan ya ka jing syapting ya blai ka badan ka jing syapting ban laptop ha ba ki let syakmat jong blai kani ka balang anong fi kidan ka seriousness kidan ka jing syapting yo blai puli pat ngi puli na khat ka ba sau pulai kong ti ka jing syapting kala ja hakimen sim baro bat bon ki jing pla bat ki dakla lale de ki apostol fi hagani ka balang ka baspa snam ka baning kong kadan ka jing syapting yo blai ka jing syapting mot ka jing em ka bakhut bidan sisa ka jing em ka bayat daw men sim bakhut bat hagani ka balang ru nganong fi kija kidak khelak mereka kidan kijing penkia giberi bapang kidan gibadan gimen sim baman ro kimi namar bakade ka balang ka badan do men sim khu fina puli lai syapang hakat khat ka basan fi hang tu syapang Ananias bat ka Safira haba kila thap yo Petrus bagi buri ya kata pisah bagi dia ban ai syaki haba ki buri pi ka balang kade ka badan bor ha to por men sim boleh try bat haba ki chop tu bo Petrus Quran ki kilayap berangut fina puli kal nang basan mur ka kalong serius maka balang nga basya ka bawdan ka jingdan rengkat mensim khoi ka jingdan rengkat ublai ka dai ka badan yu mensim khoi ru kata ka dai ka balang ka basisha kat kum kutin jong blai te ngawang biang fi ngamben ngai ki building ai da ayu nrai nga syukran ni nakakti jong blai ba fin sha ka ai ka balang basya uji sukres fi kan mau ba wang ba pitip bahai kani ka ki kentien bong ngiset duai bahai kata ba jan bun sien kat ba ngajulat segi briu ngaju sngo bahai jing duai ngaju duai bahai kani ba uji sukres si wang lada ar ni laingut piasang ha ka kerteng jonga ngandan rengkat bat fi habau dan rengkat uji sukres kata kala adai ka balang namar pol tu tho siti sigi Efesas ru tho wang ba uji sukres ulang ukli jangka balang. Tela da udai ukli lada uang bangadan ling arne laingot ngia seng rengkat haka kerteng jang undan kata kala dai ka balang. Fi habang ngia seng rengkat abu uji sukres kuran tu kuran ya ki mensim ki balang serius. Ndai bai shu seng ayu ublai umkwa bangin chule tangdap lani bingim let namar ba uji sukres kuran hak tu nang samaria ong ki kita gi bang mani ya ublai gi dai ban mani hau mensim bat ka jing sisa mut hau mensim da ka jing yalam mensim bakhut bat ha ka jing sisa jang waktin jang ublai kita gi ba ya sang ar ni laingot ru menang ifi lada kim ya sang sisa kat kum waktin jang ublai kat kum mensim ublai te saperkat ifi ka dai ni am ka balang ta ngabu ifi ka jing keli kata ba fin jubab hi
Ti nga ngai na kakti jong blame ni ba ka balang hi ka dei ka badap do men sim khut. Ti ba ar ni laingot. Ti ka bamut kum ne lada fi gi bapet ya kan ka video pila mat shisha ka jing ka arsin lada pia seng lang ane laingot compare la kanu ka sngi kala bandai ka sngi Sunday na ka sngi kanu ka sngi Friday na kat ka ba vio por kani compare ndrai lada pia seng shisha tang ar ne laingot ru haba uji sukres sudan rengkat haba fi mani u hau mensiam ba ka jing shisha de wakti jong blai kata kala dai ka balang udan rengkat ya kata hi ya kata kan ka ba ublai un sawan syaw ya kata ka balang ublai un wan syaw ya kata ka balang ka ba khut ka ba khlam tho bria ka bala pen khut ya ka tin jong uf buli shi ti ski efesas mot ka de ka balang serious kani ka balang ka de ka ba shifting yu blai ka badan ka jing thrang ban mani shisha yu blai kam dei ka ba shulet kai man shong tenang ye ti man shwa ngani thu fi hak fina puli na ki kam ki apostol na ki shitiru fin lap ba haka spa snam na do ka baningkong hadu ka balai kibri ki amani haki kram ru namar ka de ka palang ka ba sha pen shitam ban ba ka sha pen shitam ban na ki jiu na ki tugi Judaism nak to bat ki sha pen shitam ban baru na ka Roman Empire ti kimyo ban snai yang mani kimyo kimdan ban snai building ai tang ki seng lang haki kram ka history ga itu badan tang ki seng haki yeng ka Bible ga itu ya kata ga jing seng lang haki yeng ki bam jing khoi try hala ka yeng pai ngan puli fi ki seng ru ha ka temple ru roi haki yeng ru pai ngan puli ga thot ka ba sau pusan ran puli ga thot ka ba sau pun riu pai bat nga pli gi Bible jong fi ar ka kam ki apostol ka ba ar thot ka ba sau pun riu wang hala ka sniru ki da yaine scam ha ka wei ka jingmot ha ka temple bat ha ba ki daya kedia kpu ha la ka yeng kilaya bam da ka jingkman bat da ka jing sngau bat ka do not ki daya ro yo blai bat ki da shem sngau ka jing sngau ba ki brio baro bang try lanang penyaso ha ki hala ka sngi ya kita ki balalat yem kuran nu ki kedia kpu ha ki yeng mot ki bam jing khawai try ki yeng perkhat man shwa kata ka de ka balang ba ha ki yeng kia penlong ya ke jing sang ki penlong kia mani yo blai fina puli na ki siti sa puli hi ni siti jong pol kuran bawang ha ka balang ka ba ha ka yeng jong kata fin sa puli ngan sai ki description to da fi kwa na ki manum itu ni ngan sai ki description ni ki khat fin sa pet hi ba num jrong than kan video kino kita ba pol kuran ha ki balang yeng menchwa ti ka ngatharai fil akyar ka balang bat hai ka ba penlong ya ka balang bila clear menta bila shy ada film dan teks biang hak tu ka comment sakit section dikatakan juga dari ka balang ka shisha kajing keli ka nga keli fi menta nomor ba film ka ngan keli fi kalong how to fi lamat shisha ni em kajing ka arsi pia senglang ni em bat kita ki bala ya ka arsin pia senglang ni em bat kita ki bala mat shisha kata kajing ka arsin haba fia senglang fi shapting em yu blai kadan em ka jing shapting yu blai na ngilek kumam sutnyo habi ngilek chu blai ngilek bat ka kensting ya ka pop ni kensting ngilek ngim dan jing tmu e ban mani yu blai anong fi ndrei ka kti jong blai kam nong ta ki balang kidan ka jing shapting hatu gidang jan em ki kamba aru haba fia senglang kidan em ki jing khya e gi bapang bastam na preng para banget fi habi wan on pak duai kidan em tang haba fi Syaban ha kita gimen sim baman haba filet kum ka balang ki jan em gini gidak khla ki mi nem gini gimen sim baman kadan em ka jing ya ka fidang penakam em ban be gini ksu nyamar kadan ka bor ni ka balang kadan ka bor haba duai ngan ong fi kadan em ka jing lat lut kata ka ja ka ni ka balang jong spa snam ti kam de ka ngani thu fi mentar ka de ka ju uju umen sim khut ni kwa ban puan ra pat ya ka ni ka balang kum kam ki apostol nganget ba kat banang mi isi ka ni ke unium mensim bleu nang trei ba bat kumbau bleu la kular rupa na joel wang ba hagi singi bakat do bleu the no bok ya lo mensim halor redok baro kinang ja ngang fi kinja gi dingi jingi tu lupa kinja ki kamba kinja shibun ke ha ka balang ga ba shisha kata ka mat ukres fi mensyuang ngang fi kam judan ki kerteng kinu ki kerteng balang kimdan ia ki baki ngi khat mentagi denominations mo
Nani ki kenhun mensua kemudian kadan baik dah ka balang jong ki jaka. Finapai umpol tho ya ki city jong sya ke balang sya Efesus, ke balang ha Kolosai, balang hala balang hapo Korin kita mah. Di hapo ka jong ka ki jika kitab jing Paul ong ka balang hapo Sardes, ka balang ha Philadelphia kadan baik ka wai ka balang kadai ka mat hi jong Chris. Ong lada mlesi menta fia senglang hangnu fila yu amat syari ni jing ka arsin fia senglang hangnu haka kerteng jong Jesus Christ fia mani yang ong kata kala dai la ka balang lawat la fidan tang arne langot fia seng habar na hayeng na hangnu ru habaudan mensium blai kadai kata ka balang tibun sin ngarong fina pedang jong fia keli bangan le kumno ngan let hakanu ka balang nganum suggest ye fi ban let hakanu ka balang rai ka ei ka banga suggest fi kalong tungile kat kumni ktin jong blai ne nia senglang ne am bat kita ki bala yo ka arsin ngimla ban ya senglang bat ki bampat ka arsin amar ba kaktin jong blai ngimla ban penya khle lang ya kamet ukres bat ki bampat priang ya Jesus Christ ti kamet ukres kadai ka bala ka arsin ki bak pet se kaktin jong blai lada ki bampat kala ka bamot ngodong fi ka balang ka hab ban let ya lap ya ka gospel ki umdai bakin ki ka balang himen syua kala yalap ya ki ya ka gospel bakin le ya ka jingkala ka bomot kin dap yang ni jing baptis kin ka arsin de hang ta kan salong ka balang de hang ta kir kin salong ka balang rei lada kin pat le ya ka jing ka arsin kin pat trem kala ka mot lada ki syam makana beli umpet bagi de ka balang umpet ya kata namar ni hapet tek tin jong blai mar kinumdan ka bor jong mensim kinumdan ru abaki duai kinumdan ka bor jong mensim kinumdan ka jing penpau kanumdang long tek ak tim jong blai tu blai kwa bangin le huri hura lat na ka tin jong ti kabalang mensua ka dairu kabalang ka basyusyong jaitu hakisau konro fi so tu balai ka roi ka gospel inshallah hajar san hajar namar balai ba mensua ki ko ngu ya ka tin jong Jesus Christ ki ko ngu ya ka hukum kabalang mensua ka ko ngu ya ka hukum jong Jesus Christ ba ka gospel jong Matias hadin bau Jesus Christ lami pat ka tu kadai ka lenong ka ba arpu pra ka khat ka ba khat khandai arpau arpuai terter fin da pulien tu fin lap bawang Jesus Christ hukum iki wang tu fin kilet ya lap ya gospel wai commission wang kilet ya lap gospel penbaptis iki nang tada da penlong senran ru wang da penlong senran nang tada hikai ru ban sumar ki hukum ti kini gi banget mensua ki dai kim dai gi basyong jai pede nang kimla mensyong jai pede ru namar kadai ka basyak penistam ban syak penistam gi phat na kawai ka senang ki dai ki para banget ki ba yalap bhai ka gospel ki balong senran ka balang mensua ki banget mensua ki dai ki balong senran ka bomot amdai bak syulat jingesang tu tang sandi ki susnap kum ni yo nong kren bat kindami no kum balong mentamo ngani kren ya jing sisam dai bang penram inu bunsin ya long tai Iwan sanding i ngap yu nong keren babang yang ni so tenak badai ba ni ka kata ka tu ka jing keren jong tu pastor mane ni ka kata ka jing keren jong itu iba mane ma ting isu so kementan rei ndala alet mandi pat ngim jualap gospel sinu kam pelat lut hiru nak pop ngim lat lut nak pop namar senbam lat lut nak pop pinum nut ban yalap ya gospel intek kimen sim baman ti haba ni so tenak ka tu por ni entertain kalong tau entertainment ya ka klik wat lang yong bagi dai ki ngilat je sang yai mereka su entertain ya klik ngidami nang tu kam dan yai ka bakan jaman simbat ngim jualap gospel ngim long senran usenran ngan itu ifi ka kat kum ka kam ki apostol senran udai uba badap da ka bor jong mensim ublai uba let bu kti gi beri begini yok kya uba be ki mensim baman tau dai senran ta ki dai gi banget ba syam swa ki ba syap ting ublai taki dia balik nang taki bayalap ya gospel syakiwe gi bampat tip dia kata ka roy start ka gospel ka roy start ndai ka jingbun beriu ka roy start wa ki beriu kepada pedang syayu Jesus Christ teki kata ka dai ka balang ka penlong senran tengah saitu katakan ka dai ka penlong senran katakan fi di ban yet kat kumbuktin jong belai atau fi senglang menta fi penlong senran em atau fi penlong senran em ya gitu ki ba kinong bot jong fi na fi penlong nang bot Visu pensnap, visu entertain ya ki nakapor, syakapor, daki jing hikai ki bas ngobang kim le yai. Lada kim le yai nganong kim dai ki senran, bat kam dai ka balang. Ka balang ka ba sisya kadai ban job men sim nang fi. Kadai ban yalap ya ka gospel nganong kadai ban yalap teng ya ka gospel ya ka jing kala ka bumut. Ya ka jing penbaptis, ya ka jing yok pediang yu men sim aku nang fi.
Kadai banlong ka balang ka ba im ka balang namar bau Jesus Christ sudah klik jong ka balang kadai bandan ka ba im ka ba shit ram dai ka ba shong shit ka ba shit ram ka ba it ya ka jing khut ka ba it ya ka jing shisha ong fi ka ba be bra ka jing khut ka ba up here ka balang ka ba shisha kadai ka ba up here ya ka jing wan try how tu mata fi up here ne ka jing wan try ne fi shap tiang na oh aja kita kitmal aja ka jing wan try ye tiang that doi ka balang men shong ong namar ba ka shap pin stam ban ba Kakaman ladawan utrai ru. Kakam Lord Jesus. Wan no kloy atrai. Kiai ap kami ya kajingwan jong utrai. Kad balang sya kam dei ka basyap ti mentah nyok sengau la janwan ka ngai mo ka tu ka you protes. Ngai ba ka tu ka video you protes bakal arngat ya Andre ki syap ti ngi brio. Mang belai fin syap ti lada fidei ka balang sisa ka mat jong kres. Fidei man kaman kan ba ka bakot ka aja. Ka jing penim ga bakat du ingi kala janwan artat bagi bengin let ya kendu yo Jesus Christ ha ki jing sipen stam ban gin wan ada fidei senran ba sya finum syap ting fin kemen bagi salat ya gani kalong tangga ying syong basa bat ka jing kerban jongi ka dei bengin ya kendu yo Jesus Christ bengin let syaka beneng mo ti kabangan penkut no artat ngaong ifi ngan summarize mo dengan penkut no ngan sim biagi point ka ka balang ngala pensyai fi ka balang kadai kata ki balamat ya jing ka arsin ka na ko men sim mot ki bla kala ka bomot ngat ho Jesus Christ balayo pediang ya ka jing pen baptism ki ba dap do men sim belai ba ki ba ya ka jing syap ting jong belai ka ba ki kamba ki ja ki merkels ki ja nang tada ki ba em ka jing khut ki ba em ka jing shisha ba ki mani Jesus Christ ka jing sha bo men sim bat kiba penlong senran yi wei kata kadai ka balang ba sya kiba penlong senran shi wei nang ta de bat kiba up kami shi sya kata ka jingwan jong turai mo kata kadai ka balang marfikali na do mne kata ngal ai juba ti ngidei ban trang pat ya kani ka balang ka ba kat kum ka tin jong blai mangi ka ngidei ban sim khia simet atau turai penlong yang kata ka tau brio ba trang sya bangin ya seng tang arn laingot nakat badai dadai san thongot na shispa nakat badai tabaki brio ki balik si syakat ko mblin ketinjong blai tela dafidan ki jingkeli ai fim pat chai fila ban comment santuh ka comment section fila ban text yang aru aleng ba ka Facebook page Shandan Remai Swear dafidang dan ki jingkeli te nga sngau tenat fi ba fila pelat por nga ai ku blai fi ngap ban pelat por but nang tade balai film like ni ka video film share film subscribe kanang baki wei gini i te to nang firu nang yele ni ka jinglong senran wat syong tang hiki sau konro jong jing mani dalet yalap ya gospel dalong shisha ki sakhi ki jong ublai baru ublai kur khui fi ngong ka jingwan turai ru kam slam shuhi na gidak hishen raini keman ngiai ap kami ya kata ka jingwan turai mo kum gi banget te yaro turai na mentaka buram jong ublai kublai sashi sin pat bagi nai kendo hakawai kapor